Shubor nakaslem jong unongsan hima. Keseng Henyau Trip Youth Council hadin ke dorbar mangtengka jong ke jela kepada long mentak sengi ke arpulai terik unai leber arajar arpulai kalalej ban ai min sem yo MLA ke North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum ha MLA hostel kebadan ha kendai lat ha kapor architect no pai sengi ha ke bayadai bat ke jingwan ra jong u ya ke wei ke bill ya ke bala tip kum ke private member bill halor ke academic reservation policy ha po ke yeng dorbar tauan ke jela. Habaya keren bat kilat patai kubor mentak kesengi na kaliang presiden barangba ajong keseng uba Robert June Karjarin ulaong baga jingwan Aimin Sim yo uba Adelbert kamdai ke jingwan penkup buram Henry yagani keseng kalale day namar bu ulong unong mi kman uba wanra ya ke bil ke balong ke jingmentoy na ke bentang ke jela kamtam ni ki kon samla ladala ban penlong ai Shusho hagani kesengi na kaliang jong keseng kala pentip ru ba kino ladaki long ki MDC MLA na ki MP ru ladaki wanra ki an ki bakit jingmut bat ki badan kam na kabenta ka jaj benreu bat ka jela na kaliang jong keseng kan wan syakamat ban ai min sim yaki hagani kesengi na kaliang jong ba Robert June ulaong bakan long ka jingker khu ka jela lada uwei po uwei nong mi khamat na pedang ki lai pu sangut kin wanra ya ka an bat na kaliang jong keseng ka kermen baki nong mi khamat lingba ka ni ka jing ai min sim kin treshitom bat ra ya ki mat ki jura ki bakhia na ka benta ka jela hi barok ka wei ka jingwan jong ni ka SYC menta ban ya kendu hi ba Adelbert Nongrum MLA jong kan North Shillong kalong ban Aimin Sim ni bat ban pau ya ka jing snow ngu ka jong ni ko keseng ya ka jing persyang ka jong u ha ka sngi ka ba menen ya ka ban wanra ya ka tu ka private member bill ya ka ba lai ka teng ka clear selection of candidate for state quota seat to higher academic course bill ajar pulai ya ka ba ban keren record da singi la ban syong ka academic reservation bill kam nimdei basut ku bakla bang iwan ban ku burom na ne ban ai kanu ka jiput ku burom rei tang ka jingwan ai min sim ga jongi khanang ba ki legislator na kin othoan ki jongi la da kadiu ba Adelbert na ne manu ki ba persyang ya ki lat kelenti ban le nam ta ka bha ka met jong ka jep ru bat ka jala kinum du min sim no bli habang ngipej ya ka ka bajia menin hajing sha kam semdei ka jingjok yang nomla banda no beli ka house kam semla pediang yang ngabil re habang ngipej pat ya content jong ngabil ladang ngipej pat ya ki ka bala tho agan ngabil aga jing so thu jong jong ka seng ka long ba lajin agan ngabil ka kalaan kan dei ka jing yo nong ka bakrau ya ka jep ru no trep bat ya ka jalan khlahi prokuwi kadang ni wan ban Aimin Sim ni ba inam du jingkermen ba inang teribha syuk nang nasi khmat nam taban wan ra ya ki bill ne ya ki resolution ki ba pher ki ba yada ki ba penek pensa bat kentiu ya ka cep penru ba ka jelahi prohui ngin subha ban ya thu ro phi ba nakaliang jong seng la rai ba nak ne khmat la de ki don kinu ki MLA la ne ki MDC la ne ki MP ki jongi ki wan ra ya ki bill la ne ya ki resolution hapo ki ying dorbar ya ke ba mengikum ka sengi snow ba kita ki bill ne ke resolution ki dei nam taban pene daw pene ngiu ya ka jep nru ka di nam taban kentiu ya ka jep nru ko jongi na ka leng ka sengin le hi la ka jong ka burom ya ka ban le ai ko ble ya ka ban le ai man sim ki ka sengi kersan ya ka ne ka bill kalong ba ka ne ka bill ka persyang ban solve ya ka problem ka bala ne slem ha ka jep nru bro skata pio ba ka jing a lot ya ki sit habalit puli ya ki ne ki higher courses la shu shimbet ya ka spirit jong ka job reservation policy kam shamdan kanu ka an kam shamdan kanu ka policy ka balasna da ka sarkar na khlia ban ong ba infantry kam sya ka allocation ya ki sit relation shimbet ya kanu rim jong ka reservation policy ya ka basapho ai ka si jentia sapho garu san persen ya ki SC da ki we bat khatsan persen ka ya open category ti kebangi kham sokhya kolong balada jia badan mano ba chalen hayin ka shari ya kan jia yu ya kini ki samla ki bala yo ya ki sit ki bala sedang ban pulim ta lada ka yin ka shari ka raida kumui kan doi ke jingdu nong ka bakrap nalor ka taru ngiyo i ha kini ki snem ki bala dep kolong ba ki don ki category
kaba ulas waiting list jong kata kategori uyo nyopo prapo persen kaba first list jong kawai kategori uyo saupo la san 4% uni uyo nyopo persen udu kaba uyo saupo na san 4% uyo ti kata kadi kaba pendu mensim ki samla pule kata kadi kaba pensungsi ki samla pule bat kaba khamsungsi susu wat langim don ki proper data kan nongut ki ba feel ada ki don pat kini ki kategori ki ba kiyo makana kekuatan anda ki lek puli sistem asnam ki habat I no na wali ki mlaban pendep ya ta kus ti kadi ka jingdu nong ka bakrau ya ka jela kadi ka jingdu nong ka bakrau ya ka tu ka seed ya ka ba ni.com na wali kum bolong mutang na sa kum ka kus doktor MBBS la lek puli la kimla pendep lanu kata ka por kan don bangi ngin don ki doktor haman ki PhD lani si lani ki subsundar ki babiang ti ni kwa ba kini ki samla ki ba lek nam ta ban pule kin wan phairu shaka jala ban aya ta ka service nam ta pai ba na beli ya ka jing puli ke jongki la kersan da bisa pai ba ti ni kwa ba kin wan ai to give back something ya ka society mo ban ai pat ya ta ka service shaki pai ba ti na ta ka dau kat kum ke ni ka bil ni yo i ba ka address ya kata ka jing ki ba ki samla ki lakit duna shu ya lai pro lai sans na menta ti nolor ta ka basatunat kan ni bil ko ngru ban ai prapo 100% ya ki indigenous tribe ya ka bala dan ipet kum ka definition kendai hi ka ki thau ya kita ki jet ben riulum ki badon ha ka ST order 1950 but ki bomde ki majority sha ki we ki chala ti ka bomod hi ma khasi jenti agaro but let's say ka we ne artli ki jet ben ki badon hapo ka jala ma khlia ti lada kini ki yo prapo 100% alor kata ki people with disability dan kita ki brio ki badon ya ka jing ha ka khotmet ki jongki ru kin yo 100% alor kata ka don ketu ke boong ba 10% en yo ki brio ki badon ki baduk ki bakaduk lan ta ki so ya economically weaker section of the society wat la ngim da ya menjur ya katu ka jing pensno siaka 103 amendment to the constitution of India no bling menjur no mabli kat kum ka cispa lai jong ka jing pen kelai constitution ka India kibala ban yo hang tu gede tangki kategori ke bom padon lupa ke reserve kamut kum ki ST ki nom yo shu ban qualify na tu tengi ngira ya discuss about it bangi kwa ba wat ki bru ki baduk ki bade na ka jam ru kasi penar na jam ru garo kin qualify lah na kaneka 10% ru na takadaw like no na ki ni ki kandidat konsert ki bangi ki yo I ha ka bil hanrei baro kanega bil ha ka jingu I ki jongi kalong ka babit ka babiang kalong ka babit bat ka babiang bat kengcu da yo I tan hiru ban ong bakan don ka bil na ka an ka babiang lut na no sa dong wat concern ka India la amen da ki spa sin ti hanrei kanega adam ngi snu ban ai ko blai ba adal bat ni kentu ye ki we kim lero ba pinso ba ban resitom dak bawan ra ya ki bil ki ba dei ya ka ri ba ka jam riu ba pinwan ra ya ki resolution ki ban pen dau pen ngiu la ne ki ban kentiu ya ka jam riu ba ya ka jala ka jongi ti lada ki de ki job ne ki bom job mo re ko bron kam kolong ba ka dei ban penslur ban ai ban sim ya ki nong thau an ki jongi ban persang ban wan ra ya ki an ban persang ban wan ra ya ki rai ki ba ni snow ba kilong ki badon kam haka jap riu pat haka jalahi brokaway tinang ni sakmat ya kino ki legislator de ki MP ki MLA ki MDC ki ba wanra ya ki bill ni ki resolution ki ba ni snow ba kilong ki bukit jingmut ba ki badon kam nam ta ka jap riu ba ka jala na kalian cuma sengin ya sakmat ya kaban ai ya ka jing kublai dan ban ai ya ka jing ai mesin no blengi kwa ba kinong thoan ki jongi kin let assembly da ka jikit kli ban persang ban wara ya bil mo ka jap dru no trap ka jongi ngidan live hun dru teli ki emle mo kumbalong taho ngidan tang live san no ka we ka sit rambrai jangam ka lecha ki jap dru garo ti lada hakane ka snam ka tang ngidan live san no lada we emle wan ra tang ka we ka bil ka we session kamut kat no teli ki bil la ni ke resolution ni yo ki balong ki jingker khu ya ka jap rubat ya ka jala ti
ngingit balang ba kajing ay mensim kin tre smart kin tre sitom kin penlut ya kapor jongki ban ra ya kimat ki jura ki bakhian anta ka cep menru jong iti kum kan diga bil ke balawan ra menen ka private bil kam dei ka besuk ban ra ka kam dei ka bas kam dei ka kum tang ijing keli ba shuya keli le se lano pin sna surok lano pin ai homestay lano pin sna mobile tower re ki dei ka hard work ya ka bala invest bat la plan le se da ki bun tali ki penai bat kisnem tingi su thu ya ka jingkia jong ka kam nang ta ka dau wat langi appreciate ya gitu ti MLA ki ba wan ra ya ki jingkeli ki babun ki ba wan ra ya ki motion special motion ki babun hanrei ya ki ba wan ra ya ki bill bat ki resolution ki bakit jingmot nakalian kasengi kam snow yo jingkermen nam taban ya da ban pende pan sa ba berkentiu ya ka jap ro jongi ti kendiat abangi